Halor ka jing sokhya ya ka jing ja accident na ka porsha ka po hapo jong surok ba National Highway 6 na kaliang gari boy police kala penlong ya ka jing ai awareness program hapo sericulture ban ajing ka sya ki driver truck ban patha ya ki baki de ban ya ki kali ki jong ki tang ha kaliang sya kadiang bakin ya shane shatai ka document namar ban laj na ka jing ja accident na ka porsha ka por hapo jong surok ba